Kalau ke kaba mo so tamula so birea kum kiri orang ba pi ngasotrat ba iba ki kli ka sinam arjar khat saw por mo si ma ladakin jindla bot be ya ka tu ka jingpen be ka ba ki la ya thu mo akila thai ko bol menin ngatrai kanumi ka ta ka jikot ka jingpinum du kinong rep ba ka don ka ta ka jingot kilo akapor ka bangalong si mga kadon ka jikot ka jingpinum ba tay na ta daw ngalahir siapo yodo bandon ke jing kedu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong ge ki nong rep among nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kren jinglang lai tai shemba kadon ka jing ya penbet na baro ka jing duna na baro arliang kadon ka jing baklan le se na baro arliang por ba nga penbet ko ke sur ba kadon ka jing penbet mai ka ba ka discount sil hi kan dabo mo record ya kata ke jingkut kadi kata ka ba penlong bang ni sapoi ka barai te katu kadi ke jing penbet ya jing streamline ke jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kam de kata haba ong ka jing out kamot ka jing out shu out be laki laka ke nong khai ki shu out be laki laka yo mare shi pho khat san kilo ar pho kilo ateng ateng kami ke jing out aba kami ke jing out ni ni le sayodo ban penbet bat katu ka de rai ka boleh menjur da kinong rap bat kinong thit jur kinong khai kinong rap kinong khai ha kinong rap katu kam de ka jing out ka de ka jing penbet amar ka don kata ka jing duna tho le ni ka jing su tho jimot pala shim ya ka rai jing kinong rap lada ka district council la ki bobot hadin kata bat kani ka isi ka bamanta ka boleh lam jo ba kita so kibot ya ka to ka ka ki clear manta ban keno ya kanumi ka jing nyum ka jing ot baka jingle hiar jong ki biang siudu ka penpau baka don kata ka jing ot laki laka ka jing ban benyi kinong rap de ban keno baka jing ot ka sedang de ngatrai kala bende tang ka jing keno ka jong ki ka jing kren bitar ka jing kren hi ba phin le igno no ka kam ba phin super khap de tanam tak election lani ka politics kam lang ka bade lek ban kli ni kinong khai lek ban kli ni kinong rap kini tho ja yu ka por bo ba de lo cm kay ga ba ja ka long em ka jing kr khu ban shukuno na bar ban shukun tho ba kata ka jingot ka sedang ha jo ba den ha bangi streamline ke ka long ke ka ba so biria so thamula le se company ka ta ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nongrep mo ken patai ki nong khai ken patai ke bangi la penbe ta ka to bat mena ka ni ha bangi lait ru na ka liang ka junga ngala kren be tangani ka ladon ka jing ujon na bro arliang mo angit ki badon nakaliang jogila pathai ko pio snow kinong khai ki tho bagadon kinong rap ki tho bagadon kata ka jingot bat kinong khai ki tho ke ka banga ai jingmot ma ke ka banga ai jingmot de kinong rap hi ki ba pen i ba don langyong nakaliang joginong rap ru bat haba ki kren kinong khai ki ongim la ban len don nong langyong nakaliang kinong khai ru kadi ka jing kren ka jongki bat habang ngi ngele ba ke ka banga kren na to singa shu kai tangani ki pai ba ngong lehok nakaliang joki kinong rap lehok nakaliang jong phi ki nong khai ya snow tho parama phi wan me shukor we haba phi im man la ka si phi trei parama phi nai shukor parama phi bat khlabet ka ta ka jinge penbet ki nong khai ki la hon na ka tu si be ki nong rap ki la hon tablen ong ban kno te kli na kinong rap ki nong khai gen de bar ben em bon ra ai ta ka jingon ban shukuno le se ka long ke tang ban pen bot nam ka jing pen persang ban pen thop ria ten rei upai ba utep upai ba nong rap utep upai ba nong khai utep ayu ka ja ka por bu ba nong chief executive member bat ki pai ba ru man ta kinum shu pdiang la ni kinum nget ki ba kum gini ki jing persang ban pen thop ria ngismu thu a ka ja linti ka bangirang ya linti ka bangirang yo e ka jing persang no pai ba kum ko voice of the people party ka sedang ban yo e ka jing persang kat sabalai kari kata ka ba penong badai ban wat ki lat linti kum no ban kan no ban pen thop ria de kini kim don nong rem em la de fikwa ai ka jing sha le kili ni ti kinong rem le kili ni ki ti kinong khai ayu ka ja ka por jong ba arden ni klem le shiliang ni no ngem dei kinong elam ki ba kwa ban sha liang aga tu si habang ikren ru ni kren ba ka de bandon ka jing le hok apreng jupi ni ai ka jingmot ka ba bhatam bat kila priang kala bet kita ka jinge ti ka nog ke ba sngo tham ha ban ong ba ka sedang ka jingot ha ka por jong ba arden ring ni la pen bet renti ke baro